Shubor nakaslem Jong Nongsam Hima. Hakaway ka jingja mentakasngi uwe Nongsam dot uladu no elaga jingim. Hadian ka jing Shah Tynrah hakakali ka Synran yaki he Shipai Jong ka Assam Rifles. Hakasurok ba National Highway 6 Marjan ber ka office u Deputy Commissioner karibhai. Karkum ka talong khobor na kipulit. Lethu bakati ka jingja kalaja hakapor. Shipo baje 8 minute min step. Katba kati ka kunhun Jong ki Shipai kadang hiar shanong ba Guwahati. Hakabalay thu baute unong samdot yo balatip kerteng kum ujonga bahadur sunar hendur kanais nam karta na kashnong shang bangla ula jam kensan shashiliang ke surok ba da ka bicycle kaba upren kam bandai samdot bat Shah Tynrah hakakali kaba lai kaba Synran niki he Shipai kaba don your registration number ML not san y lai r kat hadu bakan Tynrah ru yu divider jong ke surok ba bat bethai sendon ka shaka khman le thuru bayute ujonga bahadur sunar ubla minsau jor hakte jingja lapen kit no sha civil hospital nongpo nakbenta banyo ek jing sumar ka bakirki hendrai namar ka jingjor jong jing minsau lapen kit no sha north eastern Indira Gandhi Regional Institute of Medical Science Nigrims bat ula Khlad sendon hapo ka jaka jing sumar nakliang ki bor pulet ka thanat nongpo kila ra no ek te kali ka Tynrah ute unong samdot sha thanat nak benta ban penlong shu ek jing toket bat ru ban pendap yaki benta kat kum ka